Adin ka jing pumlaban poi siya ka jing Italy ha ki jing keren ha padang ka United States bat ka Iran ha Islamabad ha kusni sejan. U Presiden ka United States Donald Trump ha kasni ubulay ka karartrik wayong. Wala pembena baka US Navy kan sedang wan blok Strait of Hormuz. Nadumenta ka United States Navy ka badai ka bahatam ha ka pertai kan sedang wan blok ya baro ki jahat ki persyang bandrung nami na ka Strait of Hormuz. Ngong Trump Wala penrabro baha kaway kapor kin poy sa kanong rim pabaro la siya bandrong baro la siya banmi. Presiden ka US ula kano ya ka Iran bakakhang ya ki jahat kit mar lengba kate kalenti duriaw kabakongsan wat kabasim kajana na ki jahat. Trump muloong baka Amerika kan siya bansim pisa jubor. Ka Iran kam siya ya kane banja tang daga boong lese don uman yang tahta. Andre umtan batip lanyo tang maki kane kadai ke jubor hak pertai bat kinong yalam jong kiri tam ka United States of America kinam sya bansim pisa jubor ong Trump ha ka jing tho hak turut sosial Trump mulong ro kalau hukum ya ka US Navy penwat khang ki kino ki jahat ha ki international water ki bala siu khajana sya ka Iran. Ula penrabro baka US kan sedang kapan peraya ki man ki ba ka Iran ka bu hakate ka deti duriaw. Instang ro pan peraya ki man ki ba ka Iran ka bu hak strike. Laran mono na Iran ki ba siat yangi Indonesia ki jahat ki ba yajso on peralut yoki ong Trump. Trump mula kamro baka US kelapan peraya ka Navy bat Air Force jong keteran. Penyap ya kinong yalam bah kli. Ulong baka jingya klat ha Strait of Hormuz kan sedang sian bat kindon ro kiway kiri kibenta lang handre om siam najar berteng. Walau Trump mulong baka jingya lang bat ka Iran kalalong ka babha bat bawaro arliang kilaya menjur ha kibabon benta handre ula beteng man berngam baun pendep ya ka baukot ha kabenta ka badangsa jong ka Iran ha kapor ka babiang. Kini ki Jing-ong Iwan hadin ba Vice President jong ka US JD Vance ura pembena ba ki jing keren ban ra jing suk apadeng ka US bat ka Iran ka Islamabad kila pulom hadin ka arpue genta ka jing keren ka bejrong ka jing yalam da Pakistan aperkhat bagane ka de ka kubor bas new ya ka Iran ya ka United States melabu ya ka jing ai jing terwa bakadu bat ka bahatam jongi menta ka syong hakin nong yalam teran menrai ong uwais syabon mi Pakistan sya US kajing ikan kalau temu bat penkut ya kajing ele kabalane nyau tayo apadeng ki ari kublai shibun.